U Nitish Kumar uba la bam smai mynta ka sngi kum u Myntri Rangbah Duh ka Bihar ha ka sien kaba 10, kaba dei hadien shi sngi ba u la dawa ban thaw ïa ka sorkar ban wan ha katei ka jylla, bad uba la shah jied kum u nongïalam jong ka National Democratic Alliance, NDA. Lait na u Nitish Kumar, ki nongïalam ka BJP, u Samrat Chaudhary bad u Vijay Sinha, ki dei na pdeng ki MLA ba dang shah jied thymmai kiba la bam smai ban long shi bynta jong ka sorkar ha Bihar. Ha kane ka jingpynbam smai ha kane ka sngi Palei, la wan ban ïashim bynta da u Myntri Rangbah Duh ka ri India, kata u Narendra Modi, bad kiwei kiwei ki heh kum u Amit Shah, u JP Nadda, ki myntri sorkar pdeng u Rajnath Singh bad u Dharmendra Pradhan, bad kiwei kiwei ki myntri na kylleng ki jylla, ym duna ïa ki hynñiew ngut. Ka NDA kaba la ïalam da ka JDU bad ka Bharat Janata Party, BJP, ki la jop bad ïoh ïa ka jingbun paid ha ka election 2025 ha Bihar kaba dang shu kut shen, ha kaba ka la jop 202 tylli na ki 243 tylli ki seat ha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Bihar. Lait na u Nitish Kumar uba la bam smai kum u Myntri Rangbah Duh, ki 25 ngut kiwei pat kiba la shah pynbam smai lang ban long shi bynta jong ka kynhun myntri kaba thymmai jong ka sorkar Bihar kaba la ïalam da ka NDA. Ka thup ba pura jong ki MLA ba dang shu dep shah jied thymmai kiba la shah pynbam smai ha ka kynhun myntri ba thymmai mynta ka sngi ki long: Samrat Chaudhary, BJP, Vijay Kumar Sinha, BJP, Dilip Jaiswal, BJP, Mangal Pandey, BJP, Vijay Kumar Chaudhary, JDU, Bijendra Prasad Yadav, JDU, Shravan Kumar, JDU, Ashok Chaudhary, JDU, Leshi Singh, JDU, Madan Sani, JDU, Sunil Kumar, JDU, Ram Kripal Yadav, BJP, Santosh Suman, BJP, Nitin Nabin, BJP, Mohammad Sama Khan, JDU, Sanjay Singh Tiger, BJP, Arun Shankar Prasad, BJP, Surendra Mehta, BJP, Narayan Prasad, BJP, Rama Nishad, BJP, Lakhendra Kumar Roshan, BJP, Pramod Kumar, BJP, Sanjay Kumar Singh, BJP, Deepak Prakash bad u Sanjay Kumar. U Nitish Kumar u la shah pynbam smai ha ka sien kaba 10 ha ka jingïaid lynti jong u kum u Myntri Rangbah Duh ka Bihar. Haba kren ha ka sngi ba la pynbam smai ïa u, u Nitish u la ong, nga ai khublei kyrpang ïa la u jong u Kpa jong nga, bad nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh ki myntri bad ïa baroh kiba la wan ban ïashim bynta lang ha kane ka sngi haba kren sha ki nongthoh khubor ha Gandhi Maidan jong ka Patna. Kum ban shu pynkynmaw khyndiat, naduh ba u Nitish Kumar u la bam smai nyngkong eh ha u snem 2005, une u nongïalam ba la don 72 snem ka rta u la jop ha man la ki jingïaleh election jong u khlem da shah rem hano hano ruh. मैं नीतीश कुमार सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं प्रतिज्ञान करता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा, अक्षुण्ण रखूंगा। मैं बिहार राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मैं अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी सरकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं नीतीश कुमार सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं कि जो विषय बिहार राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब से ये सिवाय जबकि ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में अनेक कर्तव्यों के सम्यक और निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो। मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। धन्यवाद। धन्यवाद। बधाई। देखिए।